Ka jingile kai football tournament ke bala penlong da ka Klurbrit Secondary School na po umli. Na kabenta ban raki ya ka jingdap arpusan snem jong ka school dan ka Silver Jubilee Celebration. Ka penlong ya ka entar school not out football tournament arjar arpusan bat lingba jong ka tai ka tournament. Ki don ki school ki bawane shimenta ha ka tai ka tournament bat namar kata ka jingya janti jong ka tai ka tournament haduk mentah kalala ban pendap ya ka semi final but ka nakamta ka jingile kai jong ka final on sa penlong haka khat khandai tarik jong munai September 2020 haka tai ka singi ki don ki school ki pan saya kun nakamta ka final haka tai ka jingile kai kata kalong ka baningkong kadai hapadang jong ki under 16 girl kabakan thup ya ka school Klurbrit Secondary School na po umli persya ya ka Umiap Presbyterian Higher Secondary School na po Nongdom Umiap nangta ka under 14 boys ka jingila kai kanlong hapadang ka 7 Sirdar Upper Primary School na po Maukanbat persya ya ka St. Joseph Higher Secondary School na po Nongkasen. Nang ta ka jingila kai ka bakhado kanlong hapadang ka Nongdom lane ka Umiap Presbyterian Higher Secondary School Nongdom Umiap persya ya ka St. Joseph Higher Secondary School Nongkasen. Namar kata hakani ka jingila kai tournament ka bala penlong lingba da ka Klurbrit Secondary School. Ka Klurbrit Secondary School ringkat ka jinge trailang bat ki bor jeng ka district kata ka DSO dan district sport officer kila yo ban perkhat baha bat kumjuru ban penlong ya kene ka tournament ban kentiu ya ka sap ka phong jong ki kena pule kerpang ban ithu ya ka sap ka phong ke jong ki bat ban airu ringkat ki certificate lingba ka jingirap jong ka tai ka office jong ka sport namar kata hakatai ka sngi hakajing penkut ya ketika final football anya don langru lingba ki bor jong ka district namar kata hakatai ka sngi final ngi khot ngi weri ki pajba nong chong snong ki riu i football bangin wan ban ai jing kershan ya ki tai ki hybrid ki balapoi sha ka final but hagaju ka por bakin pen i ka sap ka phong but ngin yu iru ya ki khna ki banon sap ki badon hapdeng jong ka jing pule namar kata lingba jong katai ka sngi final ngin yo aru ia shibun ki jing shat ki jing lekaman ke bala penlong da katai ki school harengkat kitai ki school ki bawan ya shimenta